akitu ki por menchwa detang seng ki isu pi bong seng ki isu hijing sya ka seng jugi samla puli ndai hagari ga jungi ki isu kam de seng jugi samla puli ka seng juga jai benrio ba boro usnu trai be ya ki isu o mechanic ne nong rep ne nong nya kali ne nong tri sarkar ne mo ununuru usnu ki isu be ma ka seng juga jai benrio te ndai menta ni bon totally ki seng kimi te bat ka jimi bon kli ki seng ngimla ban pendrem haba ki seng kimi nomor ki don me la ka jong ka daw ki nai tendoi ke ba don ka menta ka long ba pi upai ba menta udi ban bishar ke upai ba umdi bano upai ba ubabi mo yanu banai ke jingkarsan nomor haba don ki ba ko ban tri bha ngimla la don ki ba ko ban sim kabu te ha so janga ka long ba upai ba udi bano ba start ban pe ban bishar ke kita ki ba sim kabu ba ki sha kita ki ba thrang pi ban pensilur ban amin sim ki ba thrang shisha mo bat bari ban ki ba husiar kita ki ba sim kabu tengah trai la ka ngila ban penipher ban rupai ba ui pai ba utip ki seng ki sim kabu utip ki no ngilam ki sim kabu utip ki no ngilam seng phalang le si ki sim kabu lani ki ba thrang shisha te rupai ba usim habu usim garai mo usim garai ki pastan ban pensilur kita ki ba thrang bat ban mai min sim kita ki sim kabu ngatai kata kan pan dur biang ki kata ka ko ki le si ka bangi i ki ki por ki ba men shwa le si ka jing ki mo ka ba klan ka jing ki ka ba le si ka ba la pen miru ki no ngilam ki ba bon dan reka kalau mentah hite le si ka kan la ka ni mentah ki seng ki sumi mana ka si ki seng ka cha ba phai ba jingbon ju ki seng bhalang ka ri jingi le si kam monra ya ka ik ba itanan nomor hapring ka jingi ki ba bon mo ipim dei ba baro ki mi da ka jing thrang ka jing anglot sha ba shakri ki donru ki ba shim kabu kam ta ma ki ni ki por mentah menshwa ka jingi ki seng ni haban tristam mo ni haban da pen i ka parthi bangi di ka seng ka ba khlan ni haban tristam ni haban sei ki brio ngi haban penting na bagani ka seng ka badoni ki volunteer no kam ki baklan baka sarkar kan ting ndai menta pidon langur sangut pi pi kubor pi berngem saw sangut briula le se la shimi bagari ka seng balang ndai men shwa pi la phim pat i ka jing klan kim pat ken bagari ka seng pi ndai menta pat klan ru we blakren ai ko kubor ki briula ong ka seng mo kam nang ban kren ban persotho ki briula yaro be bagari ka seng te don kam ban bisar banya mo pai ba on haban start pi namala ngim start ban bishar la kalong ki seng sang perthi ko di ju be phi ban thogun nei la phi shong la bun seng la li shu em bishar ne pen kita ki ba thrang shisha la phi bishar ki seng sang perthi bishar ki seng bhalang kom ju ai ka jing kersan ba phi ban ai ka jing san mun men ta la ki dun ki seng ki ba shu ko ban pen kulmar shu ko ban pen ibor la rupai ba mai jing kersan mo kinot not phi nei rupai ba jingi pat kat ba khot useng shu ai jing kersan kat ba khot mi kat ri klem su tho te ka sem jingi ka jingi ki ka shulong lemo mo kam don ka jingi ka bada i shong nia ka ba tip da ai jing kersan ka jing su tho ne da bangi kersan ni ko jing ki kersan ka jing su tho tiga don kam na kata bangin pai bi su pai ba ban pen su tho yu pai ba kata ka di ka banga ngai ha kata ka jing ya lenti hen ka ba piong ki kita ki jing ki por ha ki por ki jing hi bangi ni i tangoi ni tip batangoi bangin pen klaim be ka party ni pen klaim be ka seng mo bagi pai ba kan tip ba kan ka seng ani su pi ki don ki kap ki ba ni poi shi ki jakan nong adu kharar bi jimin mi namang ni haplit ki kali kamai te la poi kharar bi jimin mi tu snong pertas nong mi ki pai ba ya karen hang tu hadu lai bi jim step ban pen shai ka ka seng fkgp don ki bas thu ba seng fkgp ki seng leno hi ki por hap ong em gani gam de seng leno ka ba seng kum ta hap batai banya ndri men ta phi seng shi si apsi shi banai phila khlan la yo jing karshan te ka don kam namal kata ban bishar ki ni ki bangi ki